ka examen need kadai ka tiket na menta ki samna pulie ki bakwa ben pulie doktor henry balai la keno baka examen need menta usnem arjar apsaw kadai ka scam ka bujur ba ka need lani ka national eligibility come entrance test kadai ka exam ka baki kena ki kun banyo admission na ka benta banyo pulie doktor dentist homeopathy ayurveda but nursing ya gani ka exam lapen long da ka NTA lani National Testing Agency ka bahap hapo katnat higher education jangka sarkar pedeng menta usnem ha ka santrik umi arjar arpusaw kumba arpulai lak ngut ki kena kilatho ya ka exam need ha sanspa salpnyotli ki centers ha kaleng kari ya ka result lapen mi ha ka sautrik ujun arjar arpusaw bat kumba khatlai lak ngut ki kena kilapas ya kani ka exam henry balai pat mentausnem buon ki kena baile ya kani ka exam need bat ki kmi ki kpa jongkiru kilapen pau ya ka jingdiaw bat ka jingbitar ha ka bedai bat kani ka exam tungi nyepet kadaw ka beningkong ha ka sautrik umi arjar arpusaw shisngi shwaban long ka exam need ha ka santrik umi kaladon ka khubor bagi jingkili lani ka question paper jong ka exam kala leak habihar henry ka NTA kala kentai ikani ka jingno bakala penlong baik ya ka exam kadaw ka baar kadon ka jing ai grace marks ya khasan spa rifulai ngot ki khna ka NTA ka kubur bakala ai grace marks ya ki khna ha ki exam center bala penslam bansam ya ki jingkili henry hadu ka no la ai grace marks but ya no la ai amdon batip but kamdon ka jimpin shai na ka NTA kadaw ko balai menta usnem hadu ndri punyungut ki khna kila long topper ya ka need ampo jujia ko bandon hadu ndri punyungut ki topper hakisnem ki balai don tang iwei ni arngut ki batop ya ka need ka NTA ka ong baka jingbun ki topper ka dei bla bun palan kinongere kadaw ko basaw bakham khla bat pelingo ya baro kalong bahadu nriungut khna ki balong topa ya kanit ki tho exam hakaju ka center ka badon ha Haryana nalor kata ka sequence jongki roll number jongki ni khna kalong hakaju ka thup omdon bala bangai bagandei ka jingjiaring khat halor kane ka NTA ka khamla banjubab kadaw ka basan kidon ki khna bayo skur news pa khat pra bat news pa khat khandai marks kaba amla banlong da leleru kidon shispa praphotli ki jingkli hakanit kawe ka jubab kaba dei ka kit saw marks kumta la da dei lut ki jubab ka total marks ka di banlong news pa arpho ka NTA ka ong ba dei na ka grace marks ba ki ai basami news pa khat pra bat news pa ka khandai kadaw ba hanriu kitopo jonganit borbor ki jit bet ben puli ha Ames New Delhi bagadai ka jaka puli ka babitam hagari henry menta kastin ki bolong topo na ka general category kinam yo ben puli ha Ames New Delhi namar hapo Ames New Delhi don tang saupun riu seats namta ki general category kabasngudan da kalong bakan NTA ka ong ba an khen kham shakhamat ye khna ki bapindap nengkong ye ka form exam need kani ka rai jong ka NTA kalong kabam shong nang rim ban khen topa ya kita ki rifnyungut da ka bapindap form nengkong namda ka exam kadaw ko bahnyo ka cut off marks mentaus nem ka he ba ka balong hadu shispa ripusaw marks ya ki general category kadba house nem balalej kadai tang shispa le phnyo kadaw ko bapra kadon ka jigen no babuon ki khna ki bawan na ka yeng badon ba em ki thong da kador banyo shongele exam tang hakawi ka center wat la ka ta ka center ka jingai ki 1000 kilometer na ka yeng jongki lakan no bagadon ka jingarap ya ki khna na ki bor
berpenyaj ke exam ha kata ke center. Kadau bakhandai, kajing penmi ke result need ha ka sautrik ujun, kabadi ke sengi nyowut Lok Sabha kala penlengo ngany ya baro. Namar ladap penbena baya ke result need an penmi ha ka sautrik ujun. Ka sautrik Jun kadi ke sengi babaro kinong syong ki penlet jingmut bantip ya ke result Lok Sabha election. Lakan no bala penmi khnang ya ke result ha ka ni ke sengi. Kenang bahkan kring tan ya kejing persya na ki beriu bat ki media. Manta kasian la ban kentaj ya kejilong turmur ke need exam. Baro keno bakadai ke scam ke bejur. Kadon kejing ma ada ya kejing start antit da ke bor pisa. Kam tam kat ya kalany puliu doktor namar kadai ke kam baidai bagajing im yung ki beriu. Ti perlong sung bahasa komen ke AP temen halor kenie. Sung bah like ada pisutnat ya kani video, bat sumba ban kerjaan ya ka channel, da ka ba subscribe ya ka channel. Kurejibun.